Presiden ka United States of America o Donald Trump wala ong ba umparwa wal ada ka Iran kanile kai ha ka World Cup aja arpanro kane ka World Cup kalapaw bha ha ka prathai ka FIFA World Cup aja arpanro kalong naduk ka khatwe tarik ujun hadu ka khat khandai tarik ujulai aja arpanro kane ka tournament kalong halai tindi kiri United States Canada bat Mexico ngenta don ka jingkulmar bat kijing ha kiri hapo Middle East namar kane kajing long jiman bon ki beruki kali ya kawai kajing kali kapahe hato ka Iran kandang elek kai ha ka World Cup asia apanro namar ka Iran kala sha qualify sha ka tournament bat kila thmo bersedang ya kajing lek kai ha Los Angeles bat shooter hari ukri ka Football Federation ka Iran o meditaj wala ong bakari kam don jingkermen banelek kai ha kane ka tournament World Cup aja arpanro Ula ongro bagi official kinrai hadin lada ka kenhun kandang simenta em. Kadba ka FIFA ka ong baka thong ka bakong san kalong kabasay. Kikwa baka World Cup kanlong kabasngay. Ha ka ba baro ki kenhun kinla banyo simenta. Tementahi ampadon kano ka jingkala kabawan na ki official. Kadba ka Iran kandandan ha ka list jang ka World Cup. Henry laro bandan ka jingkala kad kum ka jingja ka bansawan. Ka jingkali kalong hato ka politics kala ne em ban kata ya ki tournament football jang ka World Cup tho ya ki jingmut jong ki ha ka comment section but snow bha like ba subscribe na komentar ki cover sports khobre shibon